Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Hingba ka RTI ka bapaushai baka jingle Asilia khamat jangka managing committee jangka school la imkhra Assamese secondary school Shillong basangat ki samla khasi kinthab uwai bamde khasi bakhamduna ki marks kite ki samla ki bade bachaje dhaka post assistant teachers ha ka subject English par ki bala pandap ya ka written test but personal interview ka bala dap na do banai rempang aja khatpra batat ha do menta klam lapin I ka result namal ka jingwano jang klam covid khat khandai ha kite ki asnam penban ka managing committee jang ka school la imkhra Assamese secondary school ki pelong biang ya ka written test banjet thamai mentau banai klam pen mi ka result ka bladap banthon na do snam arja khatpra pada pedeng kite ki sangut ki samla khasi ka wek playo bon marks tam hadien bakalap ya kan ka RTI ka lapin tip sya ka FKGGP kumta ka seng central body menta ka siba ka arpnyotrek unar luar ka jingelam chief organizing ubak crown nong sit ringkat ki khot kila hiar ka te ka school ban khang ne pin sangya mardor ya kan ka exam barang dan menta ka daw ba ka seng ka khang ya kan ka exam ka de ban pensha ba klam pin mi ka result da ka bayo ki samla khasi kem ka ba ki samla khasi ken yo ya kan ka post ki sa pelong thamai be ya ka exam ya thuk seng ka jingwan ka jongi hate ka school ka la imkhra Assamese secondary school din mila ayo complain ni we candidate ha ka ba ka te ka school ka la imkhra Assamese secondary school kala khot yang ya ka written exam ta ka sgi ha ka by day halor ka assistant teacher by day ka subject English te hadin ba ngila ayo complain na kalyang we candidate iba la deple ya ka exam written ru ila pass bat kumju ya kene ka personal interview te hadin kadai ya ini candidate hade anum penpau kerteng te ila pendap ya kini atli ki exams ka personal interview bat ya written exams ila clear bat how kene ka jingle kene ka exam kade how arajar khapra how banai February te ngasolingo nakalyang ka jongi ka seng ba kumno kene ka school ka khot biang ka interview si interview ya kani ka post by day halor kani ka post ting la yo bani kran bat di principal jong ka te school ru bat ngila panjing sai ba kai ka nong rim ka ba ki khot ki ri interview biang kani ka post bat kani mentah si la dai ka sin ka balai ka ba la ai ka advertisement hapo ka Shillong Times bat hadin na kalyang jong i principal apan pau ba ka ngi kwa ba ni ko nakaliang jong principal laong ba kadai ka rai halor ka jingrai jing bakham select ini candidate iblawan sakmat ha din ba kila file ka RTI nglai iba ini candidate de written ru iban baningkong ba ka personal ru ila clear tingi kwa kan banbu ka jingkli ba ya te school ba balai ki kham haba ki shwa ba kin re interview ba kin ka post balai ki company kan ya results but jingsha ini lay ila yo ru ka sithi hadin ba ila file ya ka RTI ti ila yo ki sithi but nakaliang jong DSCL but ila tho nakaliang ka DSCL sa DSCO ba kidai ban recommend sing ila yo ki ka sithi kabaong ba natay nakaliang DSCL ong ban recommend ya ini candidate ban appoint ya kani ka post assistant teacher jong ka subject English ha ka school re ka pasulingo ba timburom ya kay ka bala ai ka direction nakaliang ka directorate ru ba kidai ban thung ya kani ka post re kila khot ka interview kani ka pening but hadin la pet ya ka RTI ngi ba kumba sangut ki khasi ki dan but kidai ki khasi ki baningkong hadu pasau di khasi but way jet ban real te ka penlingo kan yangi kani ka MC mal kapor kani la ade ka sen ka baar ka ba ngi nakaliang ka seng la let ka te ka school ka ba menswa ka dei halor ka science subject ban ya ka badai ban thung ya kinoi kai jong science subject ngi ba nakaliang ha ka turu kile salak hi kini ki principal kata ka managing committee le se ka kwa ban wanra ki brio le jong te kani ka jingle kumni ngi ba le se kan wanra ya ka jing super jingmut kan sa wanra ya ka jing
so dom nak liang ki samla ki jongi ki bathap ki kam bat se galak ban poisha kanu ka bentar ngilawan ban kendu i DSU andre nak liang i DSU i lektor dio ban kendu i head assess i birthday bandil ya kani dealing assistant birthday bandil ya kani kam tena kalian ke jong iru yang ba rajin sha kala dei hok ba ide banyo ini candidate ya kani kam nomor na kani ka office kila pha ka city na ka city ni kong ki pha na kalian deputy director of school education and literacy sha DSU ba na kalian ka DSU na kalian DSU la pha pa chaka te school takaba fini hani kila recommend ru ba di bantung ini candidate abai dei ba kani hapus ngi habban yakun ya kahok bat lesi ngin ya kendo sai DSU la sai kasngi la da yo bani kendo I la sai kasngi yo bani pli jumut bat I bat hadin ngi sai lesi da don kam ban ki kham sudron balik kendo education minister ni don kam ban kendo